Kanigade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat kibakong san jong ka khubor menta ka step. Ka President Draupadi Murmu kala ong ba kajing pendunaya ka por ba kibriyo ki hap ban up ban yo ya kajing bishar halor ki mukot duma kalong kajing ka bakraw ya ki ying shari ki hap ban ya kendu. Kenma buram kaskol ba USTM ya upurno sangma hakaling khut ngikha ba hinyo punyo jong u henen kasngi. Penbena Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma ya kajing temu ban plia ya ka office tray kam thamai Menteri Rangba ha Dibrugarh ki khubor ki babnya ka President kari India ka Draupadi Murmu kala ong ba kajing penduna ya ka por ba ki brio ki hap ban up ban yo ya kajing bishar halor ki mukot tuma kalong kajing ka bakraw ba ki ying shari ki ya kendu. Ka President kari kala ong kumni kat bakadang ai jingkren hakajing yalang ba arsngi jong ka National Conference of District Judiciary kabla long ha Bharat Mandapam ha New Delhi henen ka janmiet. Kala benrap syu ba baro ke bayadan benta ki dei ban ya phliu jingmot lang ban wat ikilat ki ban yarap ban penkhui ki mugot tuma ki basakut. Ka Murmu kala banjur bakani kalong ka kam ka badai ban shimkhya namar badon ki mugot duma ki bala sakut klem yo jing bishar wat hadian life hu ars namru. Kala kedau baki don ru ki rai halor ki mukot duma ki be dei bat ki kam sniu ki batriam kum ka bale be ijat ki be yo ya ka jing bishar tat hadu ba ka wai ka pateng kala le nyo. Kala ong ru ba dei nakani ka daw ki riu pat ba ki sngo ba ka jing bishar ka ba dei kat kum ka an kam don jing sngo sen yaki bat ki shusha dukhi khat ha ki jing sha le shiliang ni ki jing bishar bam hok ha ka jing jar. Ka President kari kala banjur badai ban shim ya baro kisin jam ban penkela ya kani karu kam trekam jong ka ying shari. Ha katai kasngi ka President kari kala pen I pat ba ya kalama bat kadak pen ithu kerpang jong ka ying bishar bahakli do kari India ka Supreme Court. Ka University of Science and Technology Meghalaya USTM kalakan mau buram henen kasngi ya upurno sangma lampang barim ka Lok Sabha bat Menteri Rangba barim ka Meghalaya hakalingkhu sngi ka bahnyo pohnyo jong u. Haka bede bat kani kasngi kerpang kani ka skol ba kala penlong ya ka jingyalang ban kan mau buram ya u kum unong san perthai ubakan sai bat kala bu sentiuru hakmat ka dor jong u. Habakran hakani ka jingyalang u Vice Chancellor ka USTM u Mahbubul Haq ulakan ma tempang ya uni uriu kraw u balalong u rishot u balakershan scam ya ka USTM nadu balas dang ya ka. Ula ong ru baka Medical College banshna haka kerteng jong u ka PA Sangma International Medical College and Hospital kalong ka jing ai buram ya ki dienjat ba uni uriu kraw ka jela ula no shadien na ka benta ki long dien long buat. Haka bede bat kani ka sngi kerpang u lampang bamenta ka Lok Sabha u Om Birla ula lech ban bu sentiu hakmat kadur jong u purno sangma ka badan ha ka Central Hall jong ka Parliament House ha Delhi henen ka sngi kibala don lang hakani ka sngi kilong u Harivansh Narayan Singh Deputy Chairman ka Rajya Sabha rengkat ki khot ka Parliament bat ki weide ki kenram kilandan. Menteri Rangba Dut Narendra Modi ula ong ba ka India kalong kari ka bapli ki lat ki bakraw na kabenta ka perthai hi barok kawai bat ula kular ban pensuk ya ki kam khayi ban wanra ya ki jingkala badan kam ka senshar khadar ka ban neskham bat ban kentiu ya ka roi kapar. Modi ula kran ya kane ha ka jingyalang jong ki nongyalam na saudong ka perthai balatip kum ka Economic Times World Leaders Forum. Modi ula kentu ya kinong bay tengka haki kam khayi ban trei met bat mensiam ban wanra iki rukam trei kam ki bakham phla bat kitiar ki babyang paka kajing trei kam bat ki bakansai ula benrap ru baka sarkar jong u kelas dang ya kasamai trei kam ka balai rengkat ka jingkot jingmot ka baskham bat ka badap jingkermen ula ong bakat baki haki election ki belalong haki wei pat kiri ki brio ki lapan kala sarkar hendrai ki nong India ki lajit ban beteng ya kasan syar khadar ka baskham bat ka yok ka kot ka bakiu stat Menteri Rangba du kari ula ong baka India kadang tho ya ka khana jingjop ka bakham pher na ki wei bat la ban sakhi ya ka jingmi na ki jingkala ha ka jingkiu jongka ha ka liang ka yok ka kon. Menteri Katnat Electronics bat IT Akashvani Vaishnaw ula ong baka sarkar pedang kan sasdang iki skim thamai ban yarap hakaban kentiu ya ka jingpen mi ki tiar elektronik hakari.
Habakran hakaran san jongka Economic Times World Leader Forum ha New Delhi une Menteri Sarkar Pedeng ulaong ba palat khandai po khandai nakashispa jongki mobile phone bala pendon kam ha India kidai ki bala penmi ha po kari hi. Ulay thu ru ba menta usnam ka Apple kan sa penmi ya ka mobile ka badang thamai tam jongka ha India. Uni Menteri ulapan singaw syuk ba ka India kalala ban kamai hadu shispa $1 billion na kitiar elektronik balapan mi hapo kari haus nam arhajar arpulai katba kalala ban kamai tang $1 billion haus nam arhajar khatlai khatsap. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulapan bena ya ka jingthmu jong ban bu ya ka office tray kam batmai Menteri Rangba ha district Dibrugarh ha bakren ya ki pat ka jala lang ba ka Facebook live Sarma ulet hu ru ba on sale jingo ya ka Dibrugarh ha ka san tarik menta ubnai nai lur. Uni Menteri Rangba ula ongru ba katai ka office tray kam bathamai jong ha Dibrugarh kan tray kam na kabenta south ngi ha ka shibnai ula banrap ba kani ka office kan shakri ki pat jong ka than shate jong ka Assam. Ha Manipur kaladon ka jinge ther kuli ha district Imphal West henin kasngi ha ka ba ladon ka wei ka brio ka bala klat bat bun kilaman saw. Katkom ka khubor balayo na kipulit layat hu ba ki riu kiang atyar ki basyong na jrong luom kila hierthma ya kasnong kutruk kabadan haritham jong ka Imphal West henin ka no phaisngi kini ki riu kiang atyar kila therkuli bat kila penhap ru de ki bom ki bala pendat ha ki drone ha kani kasnong kawai ka kanthai ka balai phois nam karta kalayap na kani bat ikhun kanthai jong ka ibadang hnyo snam karta ila mensaw ka khubor ka thu ba uwei upulet uwei unong thak khubor bat sawngut kinong tray man sngo bhana kasnong kila mensaw bat kini kila don menta ha hospital. Ka Arunachal Pradesh kala rakhe ya ka Mithun de kabalong ka sngi karpang jo une ujat marat bakerteng umithun uba jukham sham tangha kani ka jala. Lat Kajala Arunachal Pradesh Lieutenant General KT Patnaik ulaple ya ka national seminar ba arsngi halor kaphang integrated mithun farming for enhancing farmers income in northeastern region of India. Kabala penlong kom shibenta jong ka jingrakhe ya ka mithun de ha DK Convention Center ha Itanagar hanen ka sngi ka shitarik unai lur. Uni ulat ulaplai pat baru ya kijing thoa shaphang umithun kijing ais ngau bhaban pensa jingkan mau ya kani kasngi bat ulasam ru ya ki khusnam shekin nongrap ki bari ya uni ujat mran habakran ha kajing elang plie ya kajing elang patnayak ulapan pau ya kajing kermen ba ka jingrakhe ya kani kasni kerpang nakabenta umithun rengkat kani ka seminar kan long ka maai jing mentoy bat kan kentiu ya kajing ele banyada ban penne pensa bat ban pendon kam ha karukam ka badai ya uni ujat marat kerpang ula benrap ru ba napdeng ki jela ka than chatai lammi ngi barok kawai uni ujat mrat udan buon tam e ha Arunachal Pradesh ha ka prathai barok kawai prapu khundai na ka shispa ka jingdon jong umithun la ban syam har Arunachal Pradesh ka jingthmu ban rakhe ya kani ka sngi kerpang kalong bat ban penlong ya kani ka seminar kalong ban ya phliu jingmut halor kumno ban la ban ri pen roya uni ujat mrat bat ki ai ki jing e ki bala ban ya kandu habale ya kani ka kam. Las dang ya kajing rakhe ya ka National Nutrition Week ha kalengari na du hanen kasngi. La rakhe ya kani katayo kerpang ban kentiyo ya kajing pensai halor kajing don kam ban bam ya kajing bam bataimet na du kasitarik hadu nyaw tarik unai lur man la kasnam. Las dang ya kani kajing rakhe da ka Food and Nutrition Board jong katnat ka bapet ya ka bha ka met ki kentai bar khana jong ka sarkar pedeng na du usnam khat khandai spa prapu ar. Ban penkut ya ka khubor sa sisian pat kimat ki bakong san. Ka President Draupadi Murmu kalau ong baka jing penduna ya ka por baki briu ki hap ban up ban yo ya ka jing bishar halor ki mukat duma kalau ka jing e bakrau baki yeng syariki ya kandu. Kan mau buram ka skol ba USTM ya upurno e sangma ha kalingkho sngi ka ba nyo ponyo jong nen ka sngi bat penbena Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma ya ka jing thumuban pli ya ka office tray kam thamai Menteri Rangba ha Dibrugarh. Bat katung ila poisha ka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong abat ngap iki khubor ki banwan na Delhi.